Na ka liang paidbah ki ong peit, na ka liang jong phi haduh katno ngut ki kam ïeit pynïeng, ngi la sngewthuh kumno kam pynïeng, bad ngi skhem ka magic number. Bad ha kajuh ka por ngi don ka jingkyrmen, Blei hi u dang ïeit ïa ka jylla jong ngi, ïa ka jaitbynriew jong ngi, bad ngi skhem ha kane ka kynti mynta ki sa sei ïa ki ïa u nongïalam na ka seng UDP ban ïalam ïa ka jaitbynriew hi na kawei. Ki paidbah jylla ki la aiti, ki la ailad ïa ki National Party ban ïalam ïa ka jylla. Ha ka por Dr. Mukul, Dr. Mukul la ïalam ïa ka jylla Meghalaya. Mynta Dr. Mukul ym dei shuh Congress, hynrei ka dei ka National Party. Kaba mut ka TMC ka dei ka seng thymmai hapoh Meghalaya. U dei u leader, u dei u juh uba la ïalam ïa ka jylla ha ki snem kiba mynshuwa kaba u long kum Chief Minister. Ngi la mad ïa ka jingkthang bad ïa ka misgovernment ha ka por Dr. Mukul. Ngim kwah shuh ba na ka liang jong ka jylla hi baroh kawei ba sa shisien ngin phai khmat sha u Dr. Mukul lane ka seng TMC namar ki la pynkthang ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kaba ar, haba dei NPP government, ngi la mad ka 5 snem tang ka jingkthang suda kaba ngi mad hapoh jong ka jingïalam jong NPP government. Baroh paidbah ong la ngiah shuwa ha kane ka sorkar NPP. Uba duk, uba suk, uba jynjar, uba shitom, bad baroh ki la jynjar. Ki businessman kiba trei ka bynta ka jynjar, bad baroh ki la jynjar ha kane ka jingpynïaid, ha ka jinglong jong ka, ha ka jingpynïaid jong NPP kum ka sorkar. Hooid, ki paidbah ki ong ba ki saw kmie, UDP ka don ha ka bor, ka don lang. Te ngi ong phi sngewthuh, uba ïalam ïa ka sorkar, uba ïalam sorkar, u dei u leader jong ka NPP. Kaei kaba nga i na ka liang jong nga na jngai, hooid nga la shu long tang mynta, katto de por ba join NPP bad ka UDP. Kaei ba nga i ka long ba ka NPP ka dei ka seng lane nongïalam uba burom mynta ïa ki partner jong u. Bad nga skhem na ka daw ha kane ka kynti ka mynta ngi kwah la kumno kumno ha kane ka kynti ban ïalam mynta ïa kane ka sorkar ba thymmai.